Kadol basnong mau khar kalabu hadu arsan tali ki kor pet perman lani kita ki CCTV akeleng ki benta jong kasnong ban pet ngor bat ring dori ki to ki bri ki batmu ban le tam kham tam ban to ban luti lani ka jingle ki no ki kambam man hau pot usam jong kasnong dang ka steps ngi bar ka dor basnong kala yo priang sa santali ki CCTV na ka Shillong Municipal Board na ka benta ban penjor shisho ka jing pet perman ya ka let ka wan jong ki bri ki ba isuba nang tai kru kam yengi kali hasil ter ka snong mat ki we ha ka jingalang ka ba Lincoln kabla long ha mau khar ha ka ni ka step na kaliang urang ba snong ba ran sam sutanga ringkat ka jingdon lang assistant rang ba snong ba kensli pasai uman na lor ki we hinong ilam snong kila pen pawi ka jingkman ba ki yo sa santali ki CCTV na lor ki arpautali ki bla dap pan pendal lupa ha ka ni ka step na don lang ru na do engineer na ka Shillong Municipal Board pa FK lalu nang na ki nong penterai ya ka te ka project bat ru ki reu rang ba jong ka snong ni penpau ia ke jing songo ya ka Shillong Municipal Board wala pan ai ni ya ka ni ka CCTV santui chakshno ni songo ba kani CCTV la ai na ka Shillong Municipal Board limba kani ka project jo smart Shillong Smart City te kumula o mane ba ka Shillong jomi hi na do pensua pa na do mental ni don kumba arko teliti CCTV kibangi nila daw lupa. Tinalor ka ni kapag hindi sayo na Shillong Municipal sa kani santuli. Di kalalong may pero ako santuli. Nakaliang jong ikador pasno kung manginakren manakinig singi sa ki lapa kay kuboro ba kabadon kam hakinig singi banginyelet siya o kajingwat ulit jong kini jong rocks ha Shillong Kithaw ni jong ni kadai bangin penklanya sistem kejongi ban nakaliang jongi kedor basno ni kuat ban penklai ya kan sistem kejongi ban agane kapor nakaliang jong municipal lawan ban ai sasan kili ya kini CCTV ban ngakerman sekam ni ba lengba kini san kili CCTV dibang tang yo yang dah Shillong Municipal Board ban kabangi ni lagam kadai kan penklai jojo ya security system Shillong jongi te ka target ka ba hakmat jong kador basno jomi ba Shillong jomi target ka banin kop kalong ba nakalian ka jomi nang nei sakmat ni kwa ban arteli control room kawai ka control room ka de ka ban take care sa room ba kawai ka control room ka de ka ban take care sa nek ba ka target ka ba hakmat ro jomi kalong ba kum kador basno nang nei sakmat ngin persang ro ban invest ya kini ki wireless surveillance system diladang iyo li ya kini ki wireless surveillance system kani ekremen sekarang bahkan long sisa kejing terku dan bertag long sung dan bertag kejing sungsnya sungsuk jong ki long sung ki badan sno di kakum kejing sungsuk jongi mentah ba kani ke CCTV ke ba Shillong Municipal Board kan ai angin kadai kebangi kabadon ke apps bat lengba kadai ke apps ngilah ban monitor ngilah ban pet ya kan CCTV na ka mobile jongi bat kadai kadai rat yang nimdan kam ban ya sno nimdan kam ban mi sabar bat da kan ke apps kabat kini kidon hakini ki system ki jongi kadai ngilah ban monitor na yingru wat hakan no por kabangi sudah kam ban monitor di kum galong mene sesisin na kalian jongi ke dor basno ni penpau ya ke jing sokmen mo bakin abon ni penpau ya ke jing sokmen na mara ke ka kor mo ka ba ni yo na Shillong Municipal Board di tang na kini ki kenti ni kublai Shillong